motor. Ka wan ka jingdawa ban ïoh ba ki Lada ka sorkar ka pynbiang jaka haduh 10 akar ïa ka HPC kumba ki la buh kyndon ïa ka sorkar ban pynkynriah ïa ki na them Ïew Mawlong, ka la pynkheiñ ïa ka aiñ Land Transfer Act, pynsngew u nongïalam Ïuthuing ka KHNAM u Bah Thomas Passah ha ki lad pathai khubor. Ïa kane ka jingpyrshah jong ka KHNAM Ïuthuing u Bah Thomas Passah ryngkat ka seng ka la ïeng pyrshah ïa ka sorkar lada ka ai jaka ïa ki khar metor kaba long haduh 200 square meter kawei ka longïing. Kitei ki nongïalam ki la ong ruh ba lada ka sorkar ka lah ban ai jaka ïa ki Harijan, kan don jingeh aïu ban ai ïa ki jaka lem sha ki para doh para snam kiba shong dukan ha ki lynti ki syngkien, ïathuh u Bah Thomas Passah. Shuh shuh u Bah Passah u la ong ruh ba ka jingdawa ban buh kyndon ïa ka sorkar ban ai jaka ïa ki Harijan ka la dei ka jingpynkheiñ ïa ka Land Transfer Act. Tang ki poh them motor. Ka wan ka jingdawa ban ïoh ba ki pan na ka sorkar 10 ekar kat ka pisa ban shna ïing hi. Ha ka jong i kane ka dei ka jingpan over ambitious te jong kine ki na poh Harijan. Phi ka lynti kaba nyngkong ba ka sorkar kam lah hi ban ai kane ka jaka 10 ekar jong kine ki Harijan, namar ba lada ka sorkar ka ai kan long kumba jingpynkheiñ pat ïa ka Land Transfer Act. Bad kine ki Harijan kumba la mait pang da ka sorkar hi, naduh pdeng ki dei kiba sah tu ki dei ki nongtrei jong ka Shillong Municipal Board. Bad lada ka Shillong Municipal Board ka pynkynriah ïa ki sha kiwei pat ki quarter, kum ki nongtrei jong Shillong Municipal Board ki dei ban kohnguh. Mynta kumba i naduh mynnin i kop pynban ban i kumba kine ki Harijan ki pyrshang ban dictate ïa ka sorkar jylla ka jong i. Te na ka liang ka jong ngi hi ïa kane ka jingdawa jong kine ki Harijan, ngi pynpaw ba kane ka jingdawa kaba khlem nongrim bad bym lah hi ban pdiang da lei lei ruh. Bad ka sorkar ruh ka dei ban sngewthuh ïa ka iktiar ka jong ka ban ym entertain kum kine ki jingdawa khlem nongrim. Namar ba lada katkum ka jingthmu jong kine Harijan hi, lehse ki kwah ba kin ïoh rta 10 ekar ka jaka kin shna ïing bad kin im pahuh pahai. Nangta pat de kin ïoh kam trai syndon ïa kum kita ki nongshong shnong ba pura beit jong ka jylla ka jong ngi. Kiba bun ki Khasi jong ngi kiba la shah evict na ka por sha ka por, nangta ki thaiñ Polo ki shah pynkynriah. Ngam i ba sorkar kan ai kata ka 10 ekar ne kata ka pisa ban shna ïing. Kiba bun ba ki bynta lane ki jingjia haba ki Khasi jong ngi ki la shah weng na ki jaka kiba pher pher ha ka sorkar. Te kum kane ka jingdawa lane ka compensation ka sorkar ym ju ai. Te ngi kyrmen ba ka sorkar kan shim ïa kajuh ka sienjam bad kam dei ban sngap ïa kum kine ki jingdawa kiba khlem nongrim. Te la ka dei nga i hato ka por ba dang la pynkhlem noh ïa ka jingkieng ïa ka Motphran. Khasi ki jong ngi kiba im jakpoh da ki phew phew snem na kato ka jaka la thep noh ïa ki hangtei hapoh ground parking jong ka Jaiaw. Khlem don kata kano kano ka lynti ban ong ngin shna, ngin ai pisa ban shna dukan, ngin ai kata ka jaka kaba biang ïa ki. Na kata ka daw ka sorkar kam lah ban leh shiliang kumne. Ïa kine ki Harijan ruh kane ka jingdawa ka jong ki ka long khlem nongrim bad ka bym lah ban pdiang. Ka liang ka seng ka jong ngi ngi pyrshah ïa kane bad ngi kyntu ïa ka sorkar ba kan ym sngap kane ka jingdawa.